Hagajing like EFL Championship happening ka Kenhun jong Wayne Rooney ka Birmingham Persia ka Leicester City. Haba pai syang like jing like ka Leicester City kala khori ka nam job Shabar nalaying hadin magalala ban pelim ya ka Birmingham da laila ar. Baling bag like jing job ka Leicester City kala kiu ka kerdan ka beningkong hakami ya kain point. Hagajing like Liga Portugal happening ka Sporting Persia ka Porto. Haba pai syang like jing like ka Sporting kala la ban pelim ya ka Porto da Arlanot. Badhaga nega cing lekai urang lekai baken sai jonga Porto UPP ulayo priang ya ka red card haga minin ke basan peway. Baleng baga nega jing job ka Sporting kala kiu sya ka kerdan ka bening kong haga mi ya kain point. Haga jing lekai La Liga pedeng ka Girona Persia ka Alaves. Haba pai sya nega jing lekai ka Girona kadang peteng ban khore ka nam job hadin magalala ban pelim ka Alaves da lailanon. Baleng bang nega jing job ka Girona kala kiu biang sya ka kerdan ka beningkong haga mi ya kain point haga baga tam ar point ya ka Real Madrid kabadon haga kerdan ka ba ar haga mi ya kain point. Haga jing lekai Indian Super League hapeng ka Kenhun u Samuel Kenshi Punjab FC Persia ka Chennaiyan. Bad haga nega jing lekai u Samuel ulio ban mi madan hadu unriu peu nyau mini. Aba pai sya nega jing lekai haga kela step omdon kino gi bala bat pen khijar na baro art ligi Kenhun badai haga kela mit kata haga minit ka basan penriu ka Punjab FC kala yo thep ya ka gol ka beningkong haga nega jing lekai lengba umadi talal ubade u player nagari France. Badai le maga nega shigol la pelong ya ka Punjab FC pan khore ga nam job beningkong haga nega jing lekai Indian Super League naki khatway teli ki jing lekai ki jongka. Haga jing lekai FIFA Club World Cup arhajar arpeula hapeng ka Kenhun u Marcelo ka Fluminense nagari Brazil ka badairu ka ladu jong ka Copa Libertadores Persia ya ka Al Ahly na Egypt ka badai ka ladu jong ka CAF Champion League. Haba pai syang nega jing lekai haga kela step ka jing lekai ka long maria khaj haga ba baro artli ki Kenhun ki klem la pat pen khijar wala da kila Persia ka to ka de ban yo pen khijar. Badai haga kela mit kata haga minit ke bahinyau peway ka Fluminense kala yo ban tap ya ka gol ka beningkong haga nega jing lekai lengba ka penalti. Badia ka nega penalti la kenjat tau areas. Bada shwa ban kot ka jing lekai ka Kenhun u Marcelo kala yo biang ban tap ya ka gol ka ba ar kata haga minit ka ba khandai peu lengba John Kennedy. Badai le magini ki ar gol la penlong ya ka Fluminense bakan la ban pelim ya ka Al Ahly da Arlanot. Bad ka nega deru ka sin ka beningkong nagamanta ka Fluminense bani orong sya ka FIFA Club World